Menteri Kambari Kari India US J Shankar ulather teng ya ki he jong ke US ha ke sngi sajjan ki balaju kentho ya ke India halor ke jingthit umpniang na ke Rusia hapdeng kat ma Ukraine J Shankar ulong ba ki jingkeno ba ki yo jingmentoi na ka tai ke khayi pateng kilong ki babakla bat benrap ba ke US ke thit ru ya ke umpniang na Rusia Kalong kabasniu tenat bandon kibriu kibatrei na kebenta ke Sorkar Amerika kabakersan ya ke kam khayi kibakeno ya ki weipat kibriu ba kile ya ke kam khayi laong menteri ka Sorkar Pedeng hakawai ka jingyalang ha Delhi ladap hidon jing banthit ya ke umpniang ne kimar balapen khuj bha na India wat thit ya ka omdon bapan bor yapi banthit ya ka Europe ka thit ka Amerika ka thit kumta phim snew tanat wat hit yaka ulaong ha ka jingyalang jong kinong yalam jong ka the Economic Times World Leaders Forum arjar arpusan Presiden ka Amerika Donald Trump bat ka Sorkar jong kilakan tho jor ya ke India namarba ka thit ya ka umpniang na Rusia Utrom ulapan bana shu ya ka jingbu khajana ka ba arpusan persen rangkat bat ka jingbu dor ya ka jingwanra umpniang Shabari ya ke India kum ke jing persang ban penduk mensim ya ke New Delhi na kabathit umpniang na Moscow menta ubnai nong ajing mud ha kaliang ka khayi pateng jong ka White House Petar Nawero ula thombor jor ya ke India bat keno ba ke New Delhi ke trei kum ke jaka sajjan jong ke Kremlin kani ka jingkren jong kalong tang hadin kato kat nisngi ba ai kerteng ya ke India kum ka Maharaja of Tarif katba udang yada ya ke rai jong presiden ka US Donald Trump ban penkiu arsha ya ki khajana halor kimar ki bawan na India habakren syapang ka jinglet jong sha Rusia ha katayo baladep hakaba ulay kendo ya presiden Vladimir Putin J Shankar ulaong ngidon ker kompenlong ya ki jingyalang baman lausnem bat kinong Rusia ngitmu ban penlong ya kawai hakabakut jong usnem kadai ka jingyalekai ka baman lausnem kumta ka jingyadai kanang roy le ki ki bakum kita kiladon kato katne ki jingkela ki babha ka khayi pateng jongi kala kiu khendiat ngikwa ban kiu shu kaladon kato katne ka jingkenria jong kibreu ngikwa ban yoi ya kata ka jingkiu ngikwa ya ka jingla ban yo ya ka yeu harosia ki bakum kita ulaban rab